Sngi ka ba ar pu ar. Ha ka kerteng pa ba ukun siam ba kuj. Amen. Ko tra Jesu tu pensele ingi da siam jong me. Mengidup la ban champang ya ka tin ke jong me. Siam ba kuj tu a jing start tu a jing champang yangi. Kalenong ka ba ar pu ar. Jesu ula kren biang hikipat ba da ki parsi. Da hima beneng ka seriem ya uwe usiem ubalapan kre ya ka jing kawai poi ka poi man ukun. Ula pa ela kisakri ban khot ek balawer sha ka jing kawai. Henry kim tre wan. Kumta ula pa sa ki wei pat kisakri uong. Ya tu ek balawer. La kre ek jing kawai jonga. La penyap ek masi bat kimerat balapan sengat. Bat la tayar baro. Ali sha ka jing kawai. Henry ki balawer kim patiaw. Bakila let shala ka kam. Uwe shabri, uwe shki kayi pateng. Kat ba ki wei pat kila kem ya ki chakri jong u kila syo ya ki bat kila penyap. Usiem ula slab ula pa ila kisipai ban penyap ya kini kiri rakat. Bat ban tangdu ya ka snong jong ki. Nangta ula ong hala ki chakri. Ya ka jingkawai la kre. Henry la shem ba ki bala wer kimlong ki babet. Lej menta sekilat kilenti. Bat kat ya ki ba pilap tu khot sa ka jingkawai. Kumta kisakri kila let kilenti kisengkien ba kila lumbaro kat kiba kia kendo. Bat babhab basnio bat ka kamra jingkawai kala khap ngia da kibreu. Usiem ula let pet ye kiba syong ba ba ula yu ba don uwei ubreu. Ubam sim la riam la bet kat kum karukom. Usiem ula ong ha u. Kolok kumnu hiwan rung hang ne klem da riam da bet. Uta ubreu ula sengap la kasngap. Ti usiem ula ong ha kisakri. Kum ya u bat keti bat kejat bat berat ya u sabar ha ka jingdum. Hangta unden yar bat un keriat bniat. Bat u Jesu ula pun kun bun la khot henry kendiat la jit. Ki Farisi kila let no bat kila yesla ban riam ya u Jesu da ki jingkeli. Kila pa kat tu kat nengut ki senran jengki bat ki Herodian sya u Jesu bat kila ong. Konong hikai ngitip bemelong ubahok. Mihikai shida ya kaman ublay, klem ting ninyo siliang kmat yano. Hayatu ingi, kumno mi perkat, kabit ni ban siu kajana ha ukaisar. Baru Jisu latip ya kabut tu jongki, bat ula jebab, arsap, balai pi persang ban riam yanga. Hawan ra katingka kajana bangan pet, kilawan ra hau kawai, bat ula keli. Kani kadur bat kajing tho jongno. Kajong ukaisar kila jubab. Kumta u Jesu ula ong. Titu siyo ha ukaisar ya kajong ukaisar bar ha ublay ya kajong ublay. Anda kila yo sngau ya kani kila dumbut jelang. Bat kila let no bak. Hakata kaju kasengi kisadusi kilawan cha u Jesu. Kidai kitu kiba ong ba omdon jing mipat. Konong hikai kila keli. U Moses ula ong. Lada ubriu uyap klem kun upara jung u udai ban shimlok ya kata kabriu. Riu kan thei khnang ban pen kha khun ya la hun men ti kila dan nyongut si para u hen men du la yu olok ba la yap khem khun kumta ula i no ya ka riu kan thei hala upara la ja ka ju ya ba ar ya ubalai bat ter hadu ubah nyok hadu e la yap sa ka kan thei mentah ka singi jing mi pat kan long ka tengah jong no baro nyongut kila ya shong bat ka Jisu la jawab ya ki kat no fi bakla. Day namar ba fim tip ya ki jing tho ne ya ka bor ublay. Naba anda ki bayap kila mi pat kin longkum ki angel habneng. Klem ya poi kha poi man ne pen ya poi kha poi man syo. Menta sepang ka jing mi pat. Hatu fim pat ju puli ayu ublay u ya thu ya fi. Ngalong ublay jong Abraham, ublay u Ishak, ublay u Jacob. Kata kamut ba ulong ublay jong ki ba om jong ki bayap. Haba ki pai ba kila yo sngau ya kane kila lengo ya ka jinghikai jong u. Haba ki Farisi kila yo sngau ba Jesu la punduk niai ki Sadusi. Kila wan sikin uhon bat uwei na ki ustad an la persang ban riam ya u da kane ka jingkeli. Konong hikai kano ka hukum ka bakong santam ha ka an. U Jesu la jubab. Pideban iye ya utra iblay jong pi da ka dono jong pi baro da ka mensiam jong pi baro bat da ka jingmut jong pi baro. Kani kalong ko hukum ka bakra bat ka bakong santam.
Kabaar kay seriem yakane pideven ya la para brio kum ya la dehi. Halor kini ki artli ki hukum la seng nongrem ya kaan jong Moses barok kawai bat ya kajing hikai jong kinong itu lupa. Haba ki perisi ki la ya lumlang ujisu la keliyaki. Piperkat kumno sapang umesaya. Ukun uksi ujong no. Ujong udabet kila jebab. Ujisu la kelibiang. Tibalai udabet da kajing persat umensim ukot trai ya u. Namar udabet ulaong. Uyawe ulaong ha ukunrat jonga. Tusyong ha kakti kamon jonga. Haduk banganda pendam ikinong syun jong me hapo kisla kejat jong me. Tilada udabet ukot trai kenrat ya u. Kumno umesaya ula ulong ukun jong u. Dan bala ban jubab ya ujisu wat si kentien ru. Ban nadu kata kasngi kimslan syu ban keli jingkeli ya u. Ka gospel jong utrai ka jingyaro yemi ku Chris. Arshi ka jingkawai poika poiman. Ubus iem uba ai kani ka jingkawai ka kro be ya ublei ukpa jongi iwei pe iwei. Hakani ka parsi ka ka phang pedeng ka ba ujisu kwa ban hikai ngi iwei pe iwei. Ka phang pedeng ka dei ka jingyo kor ya ka jingkhot ka jong ublei. Ba ublei ula ai ka invitation lane ka jingkhot ya ki pai ba Israel kumju menta ka por yangi iwei pa iwei hatu nginyo kor na me kani ka jingkhot jong ublei sha ka jingkhawai ka jong u nginyo kor na me ka jingkhot jong ublei sha ka jingpen jong u yangi iwei pa iwei nginyo kor na me ka jingkhot jong ublei sha ka jingem bam jukut ni haban kli la jong sisha nginyo kor sisha na ya kani ka jingat ka ba mangi ngi opriang lani ngi sishim ya ka ba ong tin pareng take it for granted. Ka ka bangi nyo ko do akajing jongi. Nyo sngo bo jisu ong la khot ye kitu ki ba la cha khot la li wer ye kitu ba la cha khot ma ki let chala ka jong ka kam ki kham nyo ko re ka kam jong ki ban ya ka jing ai ka ba ublei u ai ki kham nyo ko re ka jing don kam jong ki ka khai pateng ka jong ki ban ya ka jing khot ka ba wan na usiem na ublei. Hatu mangingi kham nyo ko re ka Narangi keli le si barok khoi ngin jubab ngi nyokor spang ublei ngi nyokor spang ka jing imam jukut ka jing emen siem hanrei hadu kat no si syang ngi nyokor ka jing emen siem hadu kat no si syang ngi pendek por na ka benta ka ni ka jing emen siem ka ba mangingi ong kalong ka ba kongsan hadu kata ngi haban puson yala de iwei pe iwei hakad khot ka ba prad ni kentien ka ba jisu ong bala shem ya kitu ki bala wer ba kilong kimlong ki ba bet Blei ula ayang ngi iwei pe iwei ru ningkong ya ki pai ba Israel ha to ka por ba jisu Ukraine ka jingkhot ka bakar pang ningkong de yaki ka jingkentat jungki ka plilat ki gentle barok ka wei ru ha ba blei upha ki apostle jung jisu Christ banya lap om dei tangi ki ju hanrei ki pa yaki gentle barok ka wei ru Bamaki kenduk itu ya ublei basisha. Bamaki kenduk ban pasyo ni ublei basisha. Baka jingkot kalong bat babha bat basniu. Kabamot klem da tosh liang kaman. Kani kapan skam syuru ya ka jinglong jong ublei. Kamtam ba Paulus utho siki Roman kibade ki gentle uong ha kalunong ba ar bakhat wei uong ba ublei umjule siliang yano ru. Nakabanta kitu ki bas ngap ya ka jingkot jong ublei umjule siliang yano ru. Nakata daw ka jing bishar ka ba ublei in bishar ngi kalong bai kumno ngi nyoko re kani ka jing khot jung u hatu ngi pdiang ya kani ka jing khot jung u le lane ngi kentat ya kani ka jing khot ka ba ma u a ya ngi iwei pa iwei hatu mangi ngi pdiang ngi kentat larangi kentat kum kitu ki ba Israel lane ki ju ha ka por jung jisu lane ngi kentat ha kani ka por jung ka ba menta bang yo sngo ya kani ka jing khot Haka kitab jing pen palu nong balai di khotbar po jisu ong hakmi ngayeng ha jingkhang bat ngatiet hatu mangingi kloy ne ban pdiang ban yo sngo ban snap ya kata ka jingkhot kabawan ha ka jing jingi nyo sngo ru hang ne spang karyam ka bai haka don ka jing hikai ba ong baka haki por man shwa aba us khot sa ka jing khawai u ai ru ya karyam ba maki kini balasha khot balasha wer kin riam kat kum karyam ba ma u lapen bai Uni ubrio ba klem dan karyam ka ba bai kapen ba ma u klem tre wat ban phong ru ya kata karyam ka ba ublei ula ai ka ba usiem ula ai ka tho ya ka jingjai tu ba ka jingbam nyo kor jong u
kajing jai pede khamtam kajing jai pede bekenjam mensiam ba mau nyokor ya kata kajing ai ka ba mau layo pedang sakawairu ka thau ya kajing ngai kani kariam ka bat ka thau ya kajing ngai ka ba mangi iwei pa iwei ngiyo pedang ken mau ko men ko para ba ye jisu om kat ki ba ong hanga ko try ken rung ka hima beneng rei tang gitu ki ba le ya ka mon jong ukpa jonga Matthews nyo arpuwei kini ki kintien ki pen ken mau ngi iwei pe iwei ba ngimla ban supen kesan bangangai ngimla ban supen kesan bangangai ya jisu la ne nga duai kumta em jisu un petru ya ka ei ba mangi ngi le da ka ne ka jingai ka jongi kumno mangi ngi le ya ka ne ka jingai jongi hatungi im sisha ka rum ka mon jong blai ningi em kat kum ka mon jong la jong ha ka jing em jongi iwei pe iwei don artli ka khat manu ba shong kata ka khat ngi shong hi mangi la ningi ailat ya ublei ba on shong ngi ailat ya jisu ba on shong ha kata ka khat jong ka jing em jungi nang tare Paulus ru hikai ya kani ka jing shisha ong ba waju ba kelas pangkani ha Galatia lo nomor 1 ong ba ubriu un ot la ne un khat tang ya kata ka ba ubet la da ubet ho so jong ka do un ot ya ka jing yap la da ubet ho so jong mensim un ot ya ka jing em bam jukut kata ka dai ka jing ong jong ublei bayangi iwei pe iwei kan dia ka jingat jungi ka diban pau hakikam u Jacob ong ba ka jingat klam kikam kalong ka bayap na kani ka daw om dei ero bon ong bangin la ban yo ka jing em bam jukut tang da kikam jungi em hendrei ka jing em bam jukut ka ba mangingi la yo pediang lingba ka jingat kan ya lam yangi bangin trei kikam ba bha namar bangi iet palat ya jisu namar ba ka jing em jungi menta kalong kat kum ka jingkwa jong jisu namar bangi thrang ban tip ya uni ublei uba iet yangi kat ni kaniru ka bayalam yangi sakawai ka jing keli ka ba utu ustad an yawan ban keli ya jisu kanu ka hukum ka ba krautam hakmat ka an kun men ko parab kum ki kristan ka ka an ka ba kong sandu ka an ba kong sandu de ka an so ka jing iet jisu shim na ka Deuteronomy nang bahan riu ka basah do bakandai ka shema prayer la ne kata ka jing duai ka ong shema Israel la ne tu sha skor ko Israel kani kari ka jing ong jong blai sha skor ko Israel ba ublai udai tang ma umar wei ublai kum tang ide ban ye ja utra ublai jingi da ka men sim da ka do no da ka jing mo chen parkhat ba da ka bor jingi wei pe wei bangin ye ju bar ka ba ad bar ong yakini ki hukum phidei ban tho aki ha ki silang mat jong phi ki ti jong phi hikai ki khun jong phi hikai por ba lek por ba ya lenti por ba thia bat kum ta ter ka ba mut ban pun kan mau ingi barabor ba ngi don kam ban ye yo blai palat ek baro kamut ayu ban ye yo blai da ka do no jingi ne da ka man sim jingi ba da ka bor jingi kum no ngin ye yo blai ka ta ka rukom ha ka Stephen in kong jo Yohanes nang ba ar ko ba khat san jis ka tien jo blai ko ong kum ne ko para wa ju ye ya ka parthai ada unu ye ya ka parthai ka jing ye jong blai kam song ne auta ka pedeng jing kini ka dei ka jing ye ban ye ka bambut nginyo kor ya kitu ka ba mangingi ye ka ka ba mangi kham kor ka dei larang ye chi sha yo blai ngin kham nyo kor ka jing a jong blai ha ka jing em jingi bat kumno ngin pen ba da bangi ye yo blai da ka do no jingi da ka man sim jingi da ka bor jingi marsin ki man step yano ngi wat ning kong ngidi ban wat ning kong yo ni ublei bangi e ban plek por ka jing duai ya martin ki man step ka bangi stunat ban le hatu ban puli ka tien jo ublei ban puson spang jong u lane khabaro sisngi amde tang man step khabaro sisngi ya no ngi kham smart ya no ngi kham stunat ban cha score spang jong no ngi kham kwa ban tip kham bha su de spang ublei ne de spang ki wei pat kata kaban tunju ya ka jing em jungi iwei pe wei larang ye yo blai bangin dop la ban ye yo blai da ka do no jungi da ka man sim da ka bor da ka jimut perkhat jungi paro ningkong in haban penlek por ka jing duai in haban penlek por ha ka jing pulei ka tien jong blai kini baro khoi ki kersoi na kata ka jing ngai na kata ka jing priang jungi yo blai na kata ka jing ye ka ba mangi ye yo blai ba ka jing le jungi kam dei shu ka jing pen bor ka jing pendap ya ka an ya ka jing pendap ya ka hukum hendai ka kersoi na ka jing pen kwa jungi bangin don bar ni ublai uba ye jengi iwei ba iwei kata ka dei ka nong rem jong ka jing em jungi iwei ba iwei bat ban ye yo para brio kumba ya la dehi Paulus uang don lai tili ki ba krau ki ba ne kibane junam ka jingat ki jingkerman ba ka jing ie henry uang ko bakrau tam na pdeng kini dei ka jing ie ka bakrau tam na pdeng kini dei ka jing ie kata ko ba Paulus uang
nang tada balai kalong gumta namar balai haka siti sikiroman ong ba kajing iet kadai kajing pendap ya ka an. Kajing iet kadai kajing penjanai kajing pendap pura ya ka an. Kata ka ba Paulus ong. Balarang ipulih kalau nang baka khatlai dukat baningkong terteru ong ba kajing le jing kam jungi kajing alap jungi kajing ai isin ai jungi wat kajing ai ti jungi la ka jong kamen ban yap nak bentai ki wepan klam dadan kajing iet ngilong tang ka kiu thli ngilong tang kum bu kiu basawa kam dan jingmot kam dan jingmot toy ki baru khoi ki deben kersoi na kajing iet ka an ka baki patba Israel ki Farisi ki hikai ki long ki ong ba kadan anreus pa khatlai tli ki an bari kini anreus pa khatlai tli ujisu ong la pensionong rentang kini ki atli kajing iet yo blai ba kajing iet ya ki para brio Syaban pun kot ngin pet kendiat ya kajing keli sepang umesaya. Kat kum kajing ong tung Jisu ba u David u badap do mensim ba kuot haba u ong ya kasam sispa sipau David u badap do mensim ba kuot u kot ya umesaya u kenrat. U kot ya umesaya u kenrat. Kabamot u yo I lupa ba u ta umesaya bansawan u long kam kra wan u. Handai om dai tang kata la ring pun let jingmut ba ini kentin kajing ong tung Jisu. U David u kot ya u kenrat ya u mesaya u try but u kenrat jong u kani kala ban thoru ya ka jinglong ka jingdon lupa la ni kata bangi ong tem parang the pre-existence of Christ la ni kata ka jingdon lupa jong Jisu ka baula pen pau berengat ru ha ka jutang ka barem u David tau mensim bakut u badap da mensim bakut ulah khot lupa ya u ta mesaya ban sahyar pateng na u kat kum kado u khot ya u kenrat u try u kenrat kani ka jingkeli ka pensyayong ru ya kitu ki Farisi ya ki stat an hadu ba kimla ban sungthu kimla ban sempang ya kani ka jingkeli jong Jisu ka ba maki hoat kitip ha tamba kim jupoi perkhat ya kani ka jing ong jong Jisu kun men ko para ba ye to ai ba ka jing ye jong ublai kan song sa ka do no jong i wei pe wei ba kham kar pang ngin pe ya uni Jisu ubala an penjana ya ka jing nget jongi wala an penjana ya ka jing ye jongi kamba ong siti siki Hebrew lunong bakhat adu khat ba adu ngin pe clip sa Jisu uban penjana ya ka jing ye jongi ya ka jing nget jongi bangi dan ha ublai ani ro ya Jisu Christ jinam la jinam amen ka jing duai jubilee Gokpa bah peneng to ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau khun jome Jisu Christ men jongi bat ka ding jong ka jing ie ka bala pen rem hakido no jongi da mun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kelai ngi shakinong bet sembai ki bam juthat jong ka gospel to ai ba kisambai kin pen kelai ka long brio man brio na sapo ba ikjing tha baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng bathmai bat ka perthei bathmai ha ba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan teng shan chapam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba kani ka jing kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sha satlak ka pathai chami ublai jongi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ro shi junam amen ka buram hau pa ba hau kun ba ham siam ba khut kumba khala long ha ba ning kong ju menta barabo junam amen Kudu nut khutam Jisu kumare kutu isn ngi kumare ak nirap jing Kristan tu dua anak kumta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim ba kun amen